Namar ka jingjor palat ka jingdheng kali hapo bel tola bon kinong le jinglek ki batmu banbat ya ka flight na Guwahati kila do no namar bakapor ka baki kitmu kala slam palat kumta ka jingkerpat ya kinong le jinglek na do kinong shimdawai ki kena pule kinong le meeting bat kumta terter la rafidan ka jingtmu banlek ya ka bankiu ya ka flight na ko Guwahati semua bah banmi haka por ka biang hai perlok utangi dan ha kaneka kali jing syam tasi berbani le cedali te tangwa kumba nadu mene ya sakut sa ne po blok apo baltola te menta ngintip syo lagi nang poy ha por biang ne kumno ne satu se baninyo banbat ya ketika flight menta bani le cedali te ngas ngau ban kentu tangkum ni ya ki para nong Meghalaya jungi kamtam ki ba le jinglek na ki ba na Shillong ki ba be flight sa po Guwahati asmo ban ong ba nyimdei ban kensting ya kapor kombangi jule jinglek berbor nomor menta kadan ka blok ka ba scam ba po beltola te lada ngimmi biang por ki babon kin sames ya ka flight pat kin sadu banlek jinglek tani kan solong ka jingdu nong ka bakraw habang miss ya ka flight kadang yung banlek jinglek sa kawai pa de ka jingkerpat ka long ya ka sarkar ba ngi kum ki nong le jinglek ki ba jule jinglek na ka por sa ka por is photo ya ka jingdon kam banwara no ya ka airport ka ba biang hapo umroy komba hoj baros katu kala function te hendrei kampat long hadu kata-kata kaban bu ya ka jingsingan ya kinong le kinongwan lingba kani ka airport na po umroy te kaniru ni da kerpat jor ya ka sokar ba kanwan rano ya ka airport ka ba la shisha ban ay ka jingsingan ban pensuk ya kinong le kinongwan ti bawan ban yu gejat sa po Meghalaya kamtam kinongwan cuma okay pertai ban kibay te ya duai lang perlok mentangim ni dan ha pedeng ka jingkem jong kapor te ngi kerman bangin poi ha kapor ka papiang kenang ba kani ka jingtumu ka bangi ngumot ban lek kan long ka bajop ban ngi laban poi ha ki caka ki bagi tumu